Ha ka 13 tarik u bnai May, 1917, ka Lucia, ka Jacinta bad u Francesco ki la ïalam ïa ka kynhun langbrot jong ki sha kawei ka pynthor kaba la tip kum ka Cova da Iria, ban leit pynbam phlang, kaba jngai kumba 1 mer na ïing jong ki. Nangta kynsan kynsan ka kjat jingshai kaba phalang bha ka la paw. Ki khynnah rit ap langbrot mar mar ki la sdang ban lum ïa ki langbrot da kaba pyrkhat ba ka eriong ka la sdang ban wan. Wat la ka jingshai bad jingshit jong ka sngi ka long kaba sngewtynnat bad ka bym shym la pyni kano kano ruh ka dak ba ka suiñ bneng kan long ka bym bha ha kata ka sngi. Bad haba kynsan kynsan ka jingshai kaba arsien ka la pynlong ïa ki ban sngewkyndit bad lyngngoh. Namar ka jingsheptieng ki la kam katto katne shadien bad ki la peit sha ka liang kamon. Bad hangta ki la ïohi ba halor ki dieng rit holmoh ka la ïeng kawei ka kynthei kaba kup da ka jingshai kaba phyrnai. Ka Lucia dos Santos ka la ïathuh kumne: Ka briew kaba la riam lieh baroh shi rynïeng, kaba kham phalang bun shah ban ïa ka sngi, kaba pynmih ïa ki kjat jingshai kiba sngur bha bad kiba kham sngur shuh shuh ban ïa ka um rupa ha u khiew kristal ba la sam lyngba da ki kjat jong ka sngi. Kata ka briew ka la kren bad ki bad ka la ong: Wat sheptieng, ngan ym leh ei ei ïa phi. Phi dei na ei? la kylli ka Lucia. Nga dei kaba na bneng, ka briew kaba itynnat ka la jubab, da kaba rah suki ïa la ka kti bad kdew sha shiliang ka pyrthei. Phi kwah aïu na nga? la kylli ka Lucia. Nga la wan ban kyrpad ïa phi ban wan shane 6 bnai lynter ha ka sngi kaba 13 ha kane kajuh ka kynta. Ngan sa ïathuh hadien ba nga dei kaei bad kaei kaba nga kwah, bad ngan sa wan phai biang shane ha ka sien kaba hynñiew. Ka Lucia ka la ong: Hato phi wan na bneng bad ngan leit sha bneng? Hooid, phin sa leit. Bad ka Jacinta? Ma ka ruh kan sa leit. U Francisco? Ma u ruh kumjuh. Hynrei un hap ban duwai bun ki rosary. U Francisco u dang peit ïa ka jingïakren hapdeng ka Maria Theisotti bad ka Lucia. Hynrei kumba long bad u angel jong ka Portugal, um lah ban ïohsngew ei ei ïa ka jingïakren jong ki. Ka Jacinta ka la shu peit shoh bieit ïa ka jingitynnat jong kata ka briew kaba phong jaiñ lieh. Bad ym kum u hynmen jong ka, u Francisco, ma ka pat ka la lah bha ban ïohsngew ïa ka jingïakren hapdeng ka Maria bad ka Lucia. Ha kaba kut ka kmie jong ngi ka la kylli: Hato phi kwah ban aiti ïa lade ha U Blei, ban shah ïa ki jingshitom baroh kiba u lah ban phah ïa phi, kum ka jingleh ban siew kylliang ïa ki pop da kiba la pynsngewsih ïa u, bad ban pan ïa ka jingkylla kaba mut jong ki nongpop? Hooid, ngi kloi ban leh kumta, la ong ka Lucia bad ka Jacinta. Phin hap ban shah shitom shibun. Hynrei ka jingaiei U Blei kan long ka jingpyntngen ïa phi. Nangta ka Maria Theisotti, kum ka kmie kaba dap da ka jingïeit, ka la plied ïa ki kti jong ka bad ka la tyrwa ïa la ka dohnud. Bad na ka dohnud jong ka la mih ka jingshai kaba jur, kaba i kumba ka sam lyngba ïa ki. Ki khynnah kumba la pynkhih ïa ka dohnud jong ki, ki la duwai hapoh lade: Ko Trinity bakhuid tam, nga mane ïa me, ko Blei jong nga, ko Blei jong nga, nga ïeit ïa me ha ka sakramen bakhuid tam. Ka jingpaw jong ka Maria Theisotti nangta ka la kiew shaphang mihngi. Bad katba ka nang jah noh sha jngai, ka la ïathuh ha ki: Duwai ïa u rosary man la ka sngi ban ïoh ïa ka jingsuk na ka bynta ka pyrthei bad ka jingkut jong ka thma. Ka Lucia ka la ïathuh ïa kata ka khubor ha u Francisco, ha kaba um shym la sngewsih ïa ka jingbymlah jong u ban ïohsngew ïa kata ka briew kaba itynnat ba phong da ki jaiñ lieh. Hynrei ka Lucia ka la bidong ïa ki arngut ki para jong ka ba kin ym ïalap ei ei ïa kaei kaba la jia, ïa kaei kaba la ïohi, namar ka jingsheptieng ba yn ym don bangeit. Hynrei ka Jacinta kaba dang rit ka la sngewkmen palat. Bad kumba long lem kiwei pat ki para khynnah rit, ka la ïathuh ha la ki kmie ki kpa shaphang ka jingmih jong kata ka briew kaba riam lieh. Bad khlem pep la don ka jingbymngeit jong kito kiba la ïohsngew ïa kaba la ïathuh. Ka kmie jong ka Lucia ruh ka la mut shisha ba ka khun jong ka ka la thok Bad ka la pynshitom ïa ka da kaba tyngeh bha. Khamtam haba ka Lusia ka la ïai ban ban ïathuh ïa kata ka jingjia jong ka jingpaw ka Maria. Kiwei pat ki para khynnah ki la rkhie beiñ ïa ki bad ki la ban thiew ïa ki. Ka jingjynjar jong ki ka la sdang.